khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Pius Marwein, MLA bad MDC ka Ranikor Constituency, uba dei ruh u President jong ka Southern Border Sports Association, mynta ka sngi ka 18 tarik u Nohprah 2024 u la plie pyrda ïa ka taïew lehkmen kaba tip kum ka Ranikor Constituency Week 2024. Ka jinglehkai kiba la pynlong ha kane ka taïew ki long ka jingïakop ñiah cycle, swimming, volleyball, basketball, ïakop rwai bad shad, jingïakop rang bad thei bhabriew, ïasiat khnam, arm wrestling, bad ka jingïakop mareh marathon, ha kaba u Bah Pius Marwein ruh u la shim bynta lang ha ka jingïamareh marathon bad ïakop jingïaum. Ïa ka jingïakop mareh marathon kaba 6 kilometer la sdang na Jingkieng Borbarsing Syiem bad pynkut ha shnong Khatphra, bad ïa ka jingïakop jingïaum la pynlong ha Wah Umngi ha shnong Umpung, bad ïa kiwei de ki jingïalehkai la pynlong ha Ranikor, ha kaba la wan ban ïashim bynta shitrhem naduh ki khynnah, ki samla kynthei bad shynrang bad ki rangbah. Ïa kane ka taïew lehkmen yn sa pynkut ha ka 20 tarik u Nohprah 2024, bad ha kane ka sngi la ïoh ruh ban sam ïa ki syrnod bad ki song pisa ïa ki nongjop na ka bynta ka jingïamareh marathon, volleyball bad ka jingïakop jingïaum. To ha kaba sdang eh na ka liang jong nga, nga ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka Southern Border Sports Association kaba la pynbeit ïa kane ka Ranikor Week kaba ngi don ha ka discipline bapher bapher, kaba ngi don ka marathon, cycling, arm wrestling, ka singing, dancing, wa volleyball, bad Mister and Miss Ranikor. Te kano ngi dap da ka jingsngewkmen ba na ka liang ka Southern Border Sports Association ka la pynbeit ïa kine ki discipline bapher bapher haba ïadei bad ka jinglehkai na ka bynta ban pynshlur ïa phi ki hep ki barit, ki khun samla ki jong ngi ban kyntiew ha ka jinglehkai bapher bapher, ha ki discipline, ha ka jinglehkai ka jong phi haba ïadei bad kane ka Ranikor Week kaba la pynbeit da ka Southern Border Sports Association. Te khlem da pynslem na ka liang ka jong nga ha kane ka por ba ngan ïoh ban plie noh syndon ïa kane ka Ranikor Week, bad nga pynbna syndon ba ha kane ka 18 tarik bnai 12 2024 ba ka first Ranikor Week constituency nga pynbna ba la plie mynta ka sngi. Ini ada senior lagi nih. sam ïa kine ki prize ïa kito ki nongjop ha kane ka marathon. Te na ka liang jong ngi ha kane ka por shu kwah ban pynshai khyndiat na ka liang jong phi, ka dei ka sien kaba nyngkong haba ïadei bad kane ka Ranikor Week kaba ngi pynlong ha ki discipline event bapher bapher. Kumba ngi la ong mynne ba ngi don ka marathon, ngi don ka swimming, ngi don ka volleyball, ngi don ka archery, ngi don ka arm wrestling, bad ngi don ka singing bad dancing, bad ka Miss and Mister Ranikor. Te balei ngi pynlong ïa kane ka week Ranikor? Ka long ka jingmut jong ka Ranikor, jong ka Southern Border Sports Association, ka long ban pynshlur namar jong ki khun samla jong ka constituency hi baroh kawei kiba phi don ïa ka sap ka talent kaba phi don ha la ka jong ka jong ka bynta. Te ngi khot ngi wer na ka bynta ka jong phi ba ngi nang don sa kine kiwei kiwei ki event kiba nang sdang biang shibit ban nang shim bynta ïa kito ki samla kiba don ha ki sap ha ki talent kiba pher bapher. Te hooid, lehse ka dei ka sien kaba nyngkong, bun lehse kaba na ka liang ka jong ngi ruh ha ka jingduna ha kiba bun bah ki bynta, ym dei nga kyrpad na ka bynta ka jong phi ba ym dei ban ïathuh ïa kiei kiei, namar ba nangne shakhmat da ka thong ka jong ngi ka long ba ym dei ba ngin kut tang ha kane ka first Ranikor Week kaba ngi pynlong, ngin nang bteng shuh shuh ïa ki jinglehkai ha ki bynta bapher bapher. Ym dei tang ki jinglehkai, kumba ngi ong ba ngi don ka singing, dancing, ngi don ki Miss bad Mister jong ka Ranikor ban pynshlur ïa phi na ka bynta kaba phi don ha ka sap, khnang ba kane ka sap ka jong phi kan ym lehnohei, kan ym kut tang ha kane ka constituency, kan ym kut tang hapoh ka shnong ka jong phi. Lyngba kane ka week ka jong ngi kaba ngi pynlong na ka liang ka Southern Border Sports Association, ka long pynshlur ïa phi ban phin shim bynta ha kiwei kiwei ki jaka, lah ban ong ha ki district, ha ka state, wat hapoh ka national level ruh. Kumba ngi sngewthuh ba kane ka event kaba ngi pynlong mynta kum ka marathon kam dei tang kaba ngi mynta shu pynmareh pynbyrngia ïano ïano, hynrei phi sngewthuh ba phi ïoh ka marathon ka long na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam ban pyllait ïa phi ha ki kam kaba lehse ba phin ngop ha ki bynta kiba pher bapher ha ka jingsniew, khamtam ha kine ki juk ki por kiba mynta lei lei. Kumba ngi kren ba bun ki samla teng teng ngi ngop ha u drugs, ngi ngop ha ka jingbuaid. Hynrei balei ngi pynlong ïa kane? Ba ngi khot ngi wer ïa phi khnang ba kaei ka jingdonkam haba ngi pynlong ïa kane, kam dei tang kata ka thong ba phin ïoh ban deng ïa une u medal, ïane tang ïa kata ka prize kaba ngi buh, hynrei ka thong ka jong ngi kaba ngin wanrah ïa ki khun samla ka jong ngi ban ïatylli, ïa ki khun samla jong ngi ban kiar ha kano kano ka jingsniew kaba ïalam ha ka jingim ka jong phi. Te kane ka dei ka sngi kaba ngin sdang mynta. Te ngi don lai sngi lynter, 18 tarik ngin sdang, ngin kut haduh 20 tarik. Te nga kyrpad ïa baroh ki khun samla jong ka constituency hi baroh kawei, ka Ranikor constituency hi baroh kawei, namar ba hangne ngi la pynbna ba ngi shah ban shim bynta tang ïa kiba napoh ka Ranikor constituency hi baroh kawei. Te nga khot nga wer na ka bynta ka jong phi ban ïa shim bynta, ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Southern Border Sports Association. Te tang da kine ki ktien kiba khyndiat. O shisien ko nga ban kyrpad. Mynta ngi hoi ngin sam ïa kane ka prize. Ki nongjop lehse kiba shim bynta ngim lah ban ai lut baroh. Hynrei phin ym duh jingkyrmen. Kumba nga la ong mynta ba kam dei tang kane ka sien kaba nyngkong, ngin sa bteng shuh shuh ban pynlong ïa kane ka marathon bad kiwei kiwei ki event kumba nga la pynbna mynne. Te nga kitbok kitbiang ïa kito ki nongshim bynta ruh ha kane ka marathon bad ha kiwei kiwei ki event shibit. Bad kitbok kitbiang ïa kito ki nongjop bad ïa kito ki bym pat jop ruh phin nang trei shitom ba ha kawei ka sngi phi ruh phin sa long u nongjop bad phin ïoh ban deng medal, phin ïoh ïa ka prize. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat. Khublei shibun.